Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka public hearing ni kajingpen sngopat ba bala penlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka santri unailur halor kajingtmu jong ka MS Meghalaya Cements Limited Topsem Cement banti maushun ha muyung thlus niang che rupi ha ka jaka ka bahe arpun rio point san hekar kalalong ka bayat bet ya renti hadu ka bakut ka jingelang Baro kinong shnong bat kinong yalam shnong kathan narpo kila ay ka jingkershan ka bapura halor ka ni jingtmu jong ka Topsem Cement kamtam kilai shnong kibadan marjan bat ka Topsem bakenthop ka che rupi thang sky bat wa yajer narpo lat no tang ka KSU hi marway ka bayeng ban persha Hakani ka public hearing ladan khar arngut kibala ay ka jingkershan harinsan kenthop ki kershan bat persha Nakaliang udoloy ka ilaka narpo uba manbha kindo. Uloong baka jingkershan ya ka Topsem. Ha ka ni ka jingtmu pan klong ya umaushun na ka teka par kabadan ha chi rupi. Kumju uwahe shnong ka chi rupi uba Stingson Siangshai, uwahe shnong ka Thangskai uba Pai Biang Serti, uwahe shnong ka Wayajer uba Banjob Suting, nalor usketri ka ilaka narpo uba Cyberen Sumer, but executive member ka ilaka narpo uba Desos Poshna, nalor kiway ki balapan pao ya ka jingmut, bakila ay ka jingkershan ya ka Topsem, banlong halor ka nongrim, baka wanra ya ka jingmentoy bat ka jingkerku hapo kishnong kithaw kam tam ha kinu ki kam ki bayaday bat ka imlang ka salang. Usketri ka ilaka narpo uba Cyberen Sumer, uloong baki babun ki ilaka hapo ka district kimdon ya umar po kendo, kumbadan hapo ka ilaka narpo, bat kani ka long ka jingkerku ba ya ka ilaka da ka jingwan ki company. Ha kabayadey bat kayo kam yo jam uni usketri ka ilaka ula pentip ba kumbalong menta kani ka company kala ay kam ay jam me khat pratli ki pos ha ka shisnam nak benta ki lai shnong Baro akinong kershan ki kentu ya ka sorkar ban penkloy ban ay clearance knang baka company kan yo banti ban pentraino ya kani ka par na pedeng ki khar arngut kinong kren tang ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District hi ka parsha ya kani ka par ti motion U General Secretary ka KSU East Jaintia Hills District uba Quil Suchiang uloong bahadu kani ka khlemat ka KSU ka yeng persya na marba ka maryang kamlong shu ka babit bansyang bansa uloong baka khendo ka siap hapo ka than ilaka narpo kala long kum ka kam business omshu ka khendo ka siap ka balong bansyang bansa habangi kren kumta kammut bangishun ngi bishni ne ngi kentho yanu hendrengi perkhat na ka banta ka pateng ka bansawan ka e ka banjaya ki Ni ngau thu ba kane ka jingpen ngau pat ba kan job da ka basuk mentakas ngi Henry watla ka ta na kalyang ka KSU uloong ba kanyai penpau ya ki jingma ki baap la ap lupa ya ka ilaka narpo bat kishnong ki bapdiang ya kani kapar Ya ka jingelang la penya da ka additional deputy commissioner ka East Jaintia Hills District ka kong JU Kharpuri ha ka jingedan lang u environmental engineer na ka Meghalaya State Pollution Control Board uba Y Frankie Lalu u environmental engineer ka MSPCB uba James Lamurong bat kiwede ki officer company banti ya kani ka jaka kalong arpun riu point sanpo hectare 26.50 hectares Bat kawa tmuro ban klong kumba 1.007 million ton sisnam. Million ton per annum lane 6 million ton sisnam kan klong yung maulada kayo ya ka permission. Tiswaban po siya kani ka sni nakaliang jong ka State Pollution Control Board kala pentip pet ba langbay kor kubor beper kat kum ga ay ba ngilapan mi a kor kubor jong ka Khasi ngilapan mi kor kubor hag English Nilapan miro ha national newspaper bakar ne ka company ka latmu man penlong ya ka public hearing kata ngilabu live post ni shwa ya ke hagi ka kubor ba per ngilabu na do ka santri jong August kata kamu ngilapdap ya kata ka we ki ba lapendap ya ka we ka an jong ka public hearing ki ba ngilabu live post ni na ya ka live post ni ban bu ha ka public domain ni man padi ba ya ka ne ka jingtmu jong ka ne ka Meghalaya Cement Limited ban ti yang memar pokendo ya kani ka public hearing ka ngi penlong langba ka ai ka buki yong ba ka
EIA leni kata Environmental Impact Assessment 2006 kaba penmi ida Ministry of Forest and Environment and Climate Change jong Government of India. Langba kani notification EIA notification 2006 SO1533 dated 3 September arjan riu batla penkela how December Street December arjar kendai lengba appendix 4 jong kene ka EIA notification ha kene notification 2009 kala kraw shai knang ba ya kene ka public hearing kadai banlong within the close proximity of the proposed area kamot ka kaong ba ka hajan jong ka mines ting labo ta ya kene ka public hearing hapo jong kene ka mines hi kumbala don gi seng kiwa kwa bakandang ni ya kataro ngila pendep sang klor ba punya ya kan ka jinglang pulsnya pa ba nga snokman banyoi baboro kirang ba kat kibala dat banyai kerteng ki kasyam te nakaleng ka jong kingsu kwa ban pau kan gap sang ba sya wan sai nakaleng jingi ngiwang ne omban kasyam hanai ban persya ki like nong ki bala kasan phim de ban sawai namar ka notification jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka khot snow ha ki wei kat bala baniwan ban persio ya kita gejing snow jong ki la ki don em kata gejing kita na ka jio no tena kaleng jong ki su hadu kana klimat kanong rim yang nyong bengi persya na kai gadau bengi persya kalong bang i ba kamar yang kamlong su ka babet ini bansong banim bansa neo i bagatan ila kanarpu kala long ke jaka kendau bisnes om dei su ke kendau ke siap ke bangin song ning sa dei ni kramnya kena om bangi sun ni bisni yo no om bangi keno yo no handai ki perkhat na menta kalawe jong ki khun ki kiti ki jong ni perkhat na menta ka generation ke banwan kai ke banjia ke ho ni yo kam ni yo jang ni yo ya khi ke peteng handai perkhat se kendiat naga benta kalawe jong ki khon ki lada kine ki umbam umdi kirnat no ki sim ko do ki mel sio su bakipa nang takal er ke bach jaklian ngiri mensen lada kine ki e nyidu no ong mo pi hatu ngilane am bangsa dena ta ka daw ngi yung skama ka rim hadu kana klimat ni ong ba ni persya ni su tho ba kana ka heading kan long ka ni oi ka jingjok ka basuk tang ba naglian jingi ka sang ni pen pau bat ni pen pau sepi lada pi ong la pirahi pinsi mi karai mapi kum kinong song song handai nagaleng jong ki su mi ong pi ni persya namar bang isisa ba ka jima kala aplapa ya ka ilaka narpo ka jongi bat isnong ba priang ya ka ne ka mai ki perlok nakwa ban ong hendak habang iwan hagane ka herring niu iya khubor ka mi kadon kata kajing ya perhat ka jongi ni ong lekse ngin wan ne ngin man Henry kabakado ngisim na karay. Lada jia kat bacia, dalong kat balong. Nginwan ban ay kajingkan ban pawai kada jenis nyawa tungi basisa kamar yang i kalado. Dehak ta kanong rim bangiwan hakana kilemat ban pawai kata jenis nyawa kucangi. Ngamdon kintin isu banong kublai sibun imslam ilaka narpo ti seperkat bayarai hi mapi marwai mai kumno dhenrai kublai sibun mac prang klur dari imslam upat kebriu nya kublai sibun. Mani EDC yang ka isjan jahil wa obsari wa poina pulo sambot ayen ini kam wa snong yang ka serphi wat pentremo la ya i kam ginong sang snong dan yang ini gelet lik snong iyo biha kali hawi terek da penme ia ka khubor la ne news dai benta wa i kam gile snong wa an marjan wa gani ka topsan da teli da kesan teli telai ka kanta hakane upor ipo pelam sibon ka bada ong da sar ne kai da nyau ya ke detail lene bi jingker khu go iyo ina kani ka topsan ka sipor ka ba ta ong bai sendon ka jingwan yang kani pi company sini yo kam ya i ke lesnong lene sirpi yo am jingker khu do kata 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 daw ngala ye yani kam wa snong kersan yang kani public hearing open mantap dah. Ini kita boleh sih. Jadi ini wahak senang sky, ikubule ya, i madam waman edisi
wat i besar de kublai langai u hatchnong wa jiar thang sky wa i de emmate jing perkhat yong i de to i inu banta wo yo man to yong i hini banta wa i hi emmate anu banta wa i yo jing man to i nane company itai banta i mani u karchani yane company itai banta wa to i mani nong karchani yane company ini kenten ngale e kuble waro wa am hani po apandel ari ko mut pi i hi na liang yong chnong thang sky i de karchan pura yane public hearing wa to karchani yane 60% wa to i mentane public hearing i em jing yo yong i chnong man to ha perdi waro ele chnong jan do ubnai ban yaw ar phau so tarik la de mani dor bar yong ele chnong la jan wa de e hete panawi waro ele chnong de e ini u karchan tali talani yane public hearing yong tapsen duni kenten kuble jubot berok kawai bat kari kejongi ti jingchisha ki babun ki snau thu bakla mo ngi ju so thu bakla ba ong hamar ki ki jingker khu ki ba ublai trai kan rat ula ai ngi ni so thu bakla penban da ka ba ong bak pen sniu nrei hakiwe ki relay kum kini ngi ong ki mineral resources ngi don kam ha bangin pendon kam ha ka kom ka badai khanang ba kan kiu katu ke jakaru bat ki mineral resources on yo pendon kam ha ka kom ka babiang klem kini ru ki marpo khndo ngam thrai bun ki nangi ngin yo ha ki dor ki babit babiang nrai bun sien ladangim don ni hum ki di marpo khndo ngi kaja yu yang ngi kalong ba ngi hap thiet iki mar ki mata ha ki dor ki barem dor ladawan da ka import export mo kum kini ki jat kam ti ngi ai ngu ba ha kani ka benta jong ke East Janja Hills ki don ki marpo khndo ha ka ba ki company om dei tang ba ki shu ti pathar kumba ki ong mo ba ti pathar om dei ba ki ti pathar rei ka jing ti ka jong ki kalong barbor kat kum ka an nang ta barbor ka jing pendon kam ka dei hi ka jing yo nong ya upat ba bat kum jo ru ki an ki kendon ka ba ki bun ki department ki lapet lakmi ki labiang hi ba kinyat lenti bat nalor kata wat lada ki trei kini ki kamru ki bun ki jing mentoy ki ba syakini ki than ki yo jing mentoy ba namar belai na kani ki yo jing trei na kani ka kam ki yo ki jing snow thu ba ki pat ba ki lalat ban thiet ya kum kini ki mar da ka basio ha ka dor ka bahe nrei bun sien nadu bala don kum kini ngila yo ya ka ka jing kham pensuk ban hakipor ki bamat menshwa ti nak ta kadaw ngi kerpat ipi ki pat ba nakaliang jong ka MSPCB ru ki balawan lang hang ni i officer badon lang mat ni hang ni ki lapet lakmi da ka babyang hi ban penbyang ya baro ban ya dai ka maryang ru habang awan hak ni ka jaka ngai tanap namar ngai ui ba kidang don ki benta ba kidang penbet penbyang ya ka maryang bat khamtam nang ni sakmat kidang bun ki bakin sale tikini ki ba yimdei ban perkhat da ko moy pat ban suong sukno kasuk henrei ban penlong penman pat kalong kamdei ka bayat nanti ka basuk madam mi wa pen lai gani ka public hearing o mani chairperson ki officer yang ka pollution control board yang kini bekerja ki wa chinong ro ki wa em ho ke elka ngato desa sports na UM na tedong du yang gini ke elka nei tai der tai sana ada tipile ngaju mana kamu MDC yang gini ke elka na po tengah kamu ada kelam ki wa cekmat akan nong rim ke wa kini ki lech nong ki wa em hajan du yang gini ke tapsen de yo de penmi ki ya gini ke publicity lembaga kot kubor wa de kersan telah ki ya gini ke company
Te ini tai curup untuk dunga, wahai senang cibut kita macam senang. Kiwa ada ong yang ngapen senyau, wah ini kalian ke senang lah. Kersan purai, ya kini ke cingtemu yang ke top sem, wow ti ya kini ke parmuson, ke parmusuni kama diyo. Ya kini ke bot kiwa ada MCD. Netai daw, ngalai wan kenang nadu netai, oh ke jing kersan go pura, ke jing itu, kini ke cingtemu. Dan ini kita kerja ikublesi jalan. DC of the East Jangkei Hills District. Ngala ini ga por urusan pura ini ko organiga public hearing yang ga Meghalaya Cement Limited. Kamu ada MU ong Klamaswa. Organiga ilaka na pu yang ini man ga kijing ku lembaga kijing M yang liu mosuni liu limestone. Kyobon ki Senong di tahun lagi ilaka hapok district Jangkei Hills, bon ki MU ni marpok hendak. Mereka jing yang o pemani company o wan ki hagi di ilaka yang i. Terjing wan yang ki to lembaga kejing yo NOC lembaga senong le senong iwa M hagi di ga kau dulu ga sirpi tangskai o YZ. Haden ka NOC naga serong di relation wan gi segi ilaka te to dulu arhajar ar bad lagi ilaka rio iho arhajar le NOC te DM ka jing ikut ni agreement perdi ki snok di thau kamju lagi ilaka bad ko document itu hiji itu galiang ga kam ga jam ni employment kedi ke company ga MD ikut pada egi kakau mangga ke kapra post hagi sistem kapra lagi post hagi sistem u egi lesnom nolog elakala te DM agreement hagwa u egi kreki bakam ju le ne bentagi kena skor gi ulai pure sebar yang state nete daw hejing to organiga public hearing environmental public hearing kakam ga exclusive summary da hanari legilang yang da company lembaga konsultan wa hadin wada kut kini ga jingti uniu mosun lenu limestone now em ke jingtung kene ke jing penbaha penmiat ya ke thau bau yo peman yo da mariang ga umiat te lembaga jingtung deng yuluti wa penbaha yo mariang te legilang yonga mat legilang yong di mau kamu dulu lah di kelamun di yang ilaka sibun yo hek sang di dalam kelam di yang ngala persan pura di itu ini boleh